hanika sini tuku presiden jungka Hilfa Mayunian Central Body nasib ini ka banta ban kuskam yepi kinong kitkam jungka Hilfa Mayunian hangni ha paham rigo hari Boy district kadak jungka jing kuskam ngaso bahaba ong ini kintin manbuat na din junga ni kinong kitkam jungka Hilfa Mayunian paham rigo unit ni kinong kitkam jungka Hilfa Mayunian paham rigo unit kan daga jing tibriu tiblay Tiblay magajing itli lang kaway ni Chloe ban simti kum kinong kitkam bakurajo kaseng penyakit yaba yakakya kasyon jong kinong rep makasinong gajongi makablog district makajelahi barokaway Ka Hills Farmer Union kabadai ka way na kiseng kabapik kabakmi ya kabha kamiat kinong rep ha kajela menta kasngi ka arpo terik uyayong hajar arpulai kalahiar ban penya rikitnat trekam jongka syaka themri bhoi kata ha kasnong paham rio kani kaseng ha kajingyalam uba commander sangpliang kum president harangkat general secretary uba Alfonbert Kasentiu kelayo ban penskem ya ka unit jong kinong rep ha ka te kasnong paham rio bat ban penskem ru ya kinong kitkam kiba kentup ya uba episode sangpliang kum president uba blot umsong kum vice president uba Ronald Khongjo kum general secretary uba leader ksiar kum assistant general secretary ka Kongshring Singkli kum ka treasurer harangkat arphongut kiwe pat kidkhot benta kasni niwan hangne ha sinong ha paham rio hadin ba urang ba sinong jong ne ka sinong lembat ki paranong rep kila khot yengi ka Hilfa Mayunian nakamta banwan ban penskem ye kinong kitkam bakin chinai ne ka unit ka Hilfa Mayunian hangne ha paham rio de ngalabatai ha kabayadai baki mat rekam jong ka Hilfa Mayunian bakumno ngi kinong rep ngiyang nakabenta banyada yunong rep bat ngalabatai ru ba ngi wan nakabenta ban form ka Hilfa Mayunian ba makihi kum ka unit hangne kini keren halor ki jing e ki bakum kinong rep hagne ka than ki ya kendo te nakliang jongaru ngalayo ya ban keli jing keli hakaba kum kinong rep kila batai ya ki jing e hakabade ki jing don kam ya kasurok syaki lengkarep ya ki jing don kam ya ka syaki ki lengkarep nang ta ka jing don kam ya ki sembai ki quality ki babha ki sembai nang tai ki godown ki babiang kum ka cold storage na ka bentau ni so nyamtra hakabede kejing penya yau ki marap bat ki babun kijing e ki bakum kinong rap ni ya kendo te ngingai scam banang ne sekmat kane ka unit nang ne na paham rio kan sa tho hi seki bor ki badai pej hakabede bat ki babun kijing e la kalong haka rijing ri la kalong hakabede bat kini ki marap la kalong kwai la kalong tempo bat kum ta ter ngasikwa ban pen kenmau ki paranong rap hang ne ka wai ba hadin kane ka shua kane ka election nakliang jungi kum ki noyalam ka Hilfa Mayunian imsimyo ya kaban lek pen scam ki unit keleng namar ba kadon kane ka election bat kadon ru se ka jing perkhat sniu yangi ladang ya lek long meeting chine chatai dan rei mentah baladap kane election nakliang jungi ngin haban ya biang ya kaban pen scam ki unit keleng namar ni kwa ya kaban pen kraw ban pen he ban pen san kenang begini rep kin sultu ya kijing e kijing ki ngakwa ru ban pen kenmau ya kwe kijing shisha ba kum kinong rep kibala ya lek buat borok sikata lese kila yakut no he kitu kijing ya lum meeting election kini kitai renal yang jongka Hilfa Mayunian hi nginginom kut lano ro nginom yakran ni kijing e junong rep tang sisin san snem ngimle kumta ngin yakran ni kijing e junong rep barok san snem bat nginang yakran nang ne sikmat bat ngeng scam bakinong rep nang ne sikmat kinang sungthu ya kene bat kinang ya form ya kejong unit bakin dawa nang ka sarkar bakini ban ay ka fon ka babiang nakamentaban penpoy ya kejinon kam sikinong rep kum kanuksa iwe ni ginong rep ila yo ban le kendu nang dina paham rio bele kendu iki bor sarkar ban ong ban penchina surok sik lingkarep ya ong ba kamdon ka skim ka bakum kata ka skim tengi kwa ban pha ini khubor ka basyai ka sarkar ba phidi ban mang ya ka pisa ka babiang nam ta ginong rep la kalong ban china surok jakarep la kalong ban penpoy sik jakarep la kalong hakabedi ban kasbo la kalong halong iki cold storage la kalong kino gibenta bedon kam 6 tahun rep namar lada ka sarkar ka ong bangi sukya inong rep bat unong rep di butlum juga jela dari lada kimle ai kane kalong tangkum ke jing keren darab jot kalong penban kum ka insol
sakawai kamat ya kabangi kwa ban pensngau kamta mala pensngau da kinong rap kadai habedi ba kejing penjulor jong kamariang kejing penjulor jong ni imrat klawi kimarap nilayo kejing tip nang na paham ri ba nadu kisnem kibala dep la sausan riusnem shwa kiyo jing rap menta bat kadon ru kejing rap ka kiyo tangsan spa na kejing julor kabada ki pau hajar de kanne kalong kup ka insol ingi kwa ban pha saka khobor saka sarkar ban nak menta kanne kejing penjulor jing kamariang la kalong lang ba ka disaster la kalong lang ba kono ka department kimdai ban ai jing rap kum kejing ai jing rap insol ndri kidi at least lak num no la dakila ban ai tang lai pau sau pau la ne san pau persen ye jing rap ngidu nong katak lalong jing rap rai la da ngidu nong san pau hajar pin ai hajar ba san spa kene kalong shisha ka insol ka bahaba pin ai kenang ba ma pi chu ong kai tang tin ma pisngo don ka jing sngo nam taw nong rap ndri kane kam long ka jing sha ka bede berkikam te sai sisen nga kentoi kinong rap ba kinang ya form ki unit keleng balada ngingim lapru kidon ki kam ki district ni form ngin kraw ki jing ki ngin pun kraw ya ka jing ki jungi bandawa nak sarkar pen biang fon nak mta unong rap